Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Nakajing ther jong ulabba ubalane katu kani kenta ha ka step jong ka arpau tar unaitung arja arpun rio ki khatnyo tli ki long yeng hasnong khatnyo mile paham lang ka baha pa ko umling CNRD block ki lamat ik jing e ka bakraw hadin ba ko saw lembat ka khti ka tu chapo ki yeng jong ki ka saw ko tapload ki kamera yeng hadu ba ki brio ki la haban mi no anala ki yeng ba la ki khon ki khti pat phat chaki chaka ki basngan nakani jing ja bon kilong yeng kila du lut ya ki tiar yeng ya ki mar dapat ki we ki jing don jing em bat ki kenro jong katu kan teli ki yeng ru kila orpat kat kum ka jing tho ka jing lut jing sap nakani ka apot kala kot palat ya ka sau pho hadu san pho lak kinong song snong kila kenno ba ka daw jong ani ka jing slei ka dei na ka jing pan hap ma bat pendap khndo ha ka jaka jong ba renekten ling do tong khar MLA ka mau kwat constituency ka bla khang lanti ya ka nala bat penlong ya ka ban poi sha ki yeng jong ki Halor kani jing ja ki khatnyo tli gilong yeng ki basakta kila let banya kundo yo additional deputy commissioner kari boy district uba Jonathan Shilla ban pen sngo ya kini jing e jongki bat hakani jing kundo la senran lang yaki da kari boy people council RBPC sangkeme Harian ketiga jing kundo laingot kilong keme basakta kila pen pau ki jing sungsi bat ya thu bagila syong la sa ha ketika snong la bon snam hendrek kampat judan setia kum kani jing slei kabala one tap yaki yeng jongki bat pen julor lut yaki jing don jing em jing e ka bakraw tengi kwa ba kathi ka pon blok yangi ka kwa ngi kwa bakin pen kidano ngim kwa ya ka e kam don ka jing wet ai ru te hendrei cirta ngi la song hang thi ngim judan ka ta ka ka ban pendik ka ban penjat ka ban pengrang menta na tunom yeng ka ka ya to yutun elem ko trai jaka ko trai puta to isin elem yangi ibaduk ki bakraw nata ngikwat ke jing kermen ba pi pen kho i ke bangin chong stok chong san ku mangi song menchua tang kan hinga kwa ka kertang jwa ka de drina malangyang bat ka patri hok hadu ka tang de bedok tam ka pak no do ka mustim bangarai ki khon sitang met na yeng shabar to yak talan ka mustim ko dodot kum magakta yanga hakwa pan kan ha kan ka por balai bangasan lang man kan hadu ka tar bangla syam bangla lap bangla pang ka mustim to si so senailam ya kan ka dikran ka temen ka bala nyo posnan ku temen ka syong hati kan nyo man paham lang dapat ju dia mendoru ndrai minta citeng bet ngabrai ki kon ke tiang ra sabar balai baka jing da bom la da hadu na tlum to so senailam yang kata kumlai ci bon tangkan yang aku abon kran jadi nga la song he ha ka po thma bangla wan ra ang ipang i mai ha khan yu me la song la sa nga na de mandai ha de khin tia ni de lam nga bandap ka ha de ha ying rai ha al pusan ha al pun reu ya kendit ka ha po ku ying man nam wai ya ka si pusen lai bena tia ya ka lai sen tang ha bena uban nyu ungai u ya su ngena ro u yi ba song hang ne hakhat nyum me lak ta lui ka tu hi tau kiu ja du ya su tang ka dat khen dat ki ya su ki ba leng khen le la su mi ki pli la su jol be ka tang ki la khen leng na ba ang rang hang ka ying su kit lu na be ka tia u yi ka no jin ja kan tam u yi ba su bla kan tam u yi ba su rap ba rap cloud ba bat ka wai ba bat kit ka kho ba kit usta jing ja umat yuma sun tia yuma sun dem nuat ja ngi la khian ma pakhat ba jot ka man sem ma ong su in nan tang ma phi ki he ki han tang ma phi ki hai libe sun ai lam phi ya yi ki ba stem siliang ki ba kup siliang ya yi ki ba dok ki barang li na riwa hari boy iai ya wat khau ya wat kabai na banta ka snare Ndai wow sin ai ya yi unong bela ya yi unong rem shuya sa yi pa na how has pa how haja ko has pa ko haja sin ai lem ya yi ubaduk ubarang li pelan na season ya ka the kolong ti ba yu dei su bang le pinan maha pinya brau ma daha pinya brau kat ba man kapak kasang kan kilo ja pi
Ray unga yuma nganang hanan ba be baraat nga kapule kaputi yuma nga ray tang ukunrat manyarap yayi wasem lanot wasem jinja khulai yagi hai aspa yagi hai libe tapi perkat adam perkat ra kasong kapap hagi hai aspa tang basi sendan pelaj no be jaga to kawa ha katma bangla unga iang hangna hakat nyumel nyu GM ka tang manuway an hantiaw snem ada perkat ada perkat song kapap habi mentang ladap dakasan house name kajingji mansidaduk mansiwa unau koilas ulasna kipat kimaya lembah kibahe bahe hinrai hamar siwan unau MLA ublok ya kipat kiba mansiwa mentaka ying yongi hakat nyomer paham lang kat neng yadon kat san kan rewing ilatap tang daka hinrai ngabor mahapor ngadang sia nam kersiu ka kon kersiu malayap yang mai ka lapoi khrum jing sia yang pi ngai yang ka lapoi hapor bong ya ka ngayat te hinrai na bentak kata lada piwan pai video na piwan pai mano ya ka ying jonga mentak along kum kadam sai kadap sa ka ka baklem dan jengat hinrai wat mangin syang insa ngeladu jeng kamen ngila ting hinrai ngad kerpat ya pi ba pin ya kitlam ya kana ba pin plate na ya kana gawa tangga taga jeng kamen yang ngamdan ya banong ngaladon nyau fau khandai snem ngampat julap kum ya kana ka jing dia ka jing imna ka jaga jong iba renik Baronikton MLA mau kerwat Habakran ke negasngi Presiden ke RBPC uba Jason Lennox nongrum ula ther ting e yak jing le bom su nyau jong ba renekten lingdo tongkhar ula ong balada om dan ke jing penhap mau bat pendap khndo ha ke jaka karomi kum gani ke jingja kabla penhap yagi pat ba ha ke jing e Shu uba Jason ula kentui ki bor district ban kanchim kia mardor ikani ka kam ban pha jurep kloy ya ka jaka bat ban penpoi no iki jing rap ki bakerke shakilong yeng ki basakta Nilayo bani kendu bagi bor punya district isa Jonathan Shella belum additional deputy commissioner banbu daka jingtho halor ka jinglap ka jingsyam ka jami rangkat bat kilong kemi ki badi kita ki bamat ya kata kalanot kila air rangkat ki dur ki videos ki jingtho ban Bu Ahmad ka office ka jong i kanang ban kaliya ka juga bor punya district kanyo ban perhat ban yarap ikini ki longyeng kan kum ka jinglong jingman jingsya na ka seng nilayo ya ka jingtep haka arpoterik hadin bakal adon katu ka jingjia haka step jong ka arpoterik bakal adon katu ka jing hapslap ka bajur bat namar ka jingjur jong slap kala pelong ya gitu ki biasa asilter jong katu ka wa apo kan yumer paham lang aba kan bakan tap ya borok ki yeng ki ba syong ya sa asilter jong katu ka wa te hadin bangil ayo kata ka jing pentip nakaliang ka jongki nakaliang jingi kum ka seng ya le haka arpoterik isha janmian banyali ikendu ikini bi syong sa angte ban sutu kamba ya ka kadau ka bapelong ni kata kajing silium te onangi lapo yang te dingil ayo bani keren ya snutu bai kata kadau kika penlong yangi bangin bitar hak bani ko ngai bat ban bu ya ka jingkli namar ba baru kata habaslap kamjudon kajing silium kamjudon kata kajing syarong jong kitiar kitar kajing syatap jong kaying gede gesin ke baar nadu macam snem kiladon ki media report baper na kajing sina jong ketuka kata ya ka ba iba renikton lingdo tongkar MLA badamburom juga mau kerwat berbadairu menteri bari juga sarkar jela ka jongi ajing sisala dangi snap ek kerdan jong breu mdesu badang hapan kan mau lane habatai ya ka kamram ga jongi haba ile ikano ka business ga jongi kajing sya kadi ka hok ka jongi dan repat namar ba ile ikakam kabaya don rangkat baki jaka biasa abreu kita ki residential kamunya tip haba snai kano ka surok snai kano ka jaka la de ban phaidian la de ban petlang ya kajing bhajing miat jong ki wei paro kinong sesnong bali bang akran ni kata namar kata ke de dauba jong ka jinja baro hadin bingil apoi haka arpoi terik hangte ha jaka kan yomer ngilap hang tu ba katu ka jaka ka ban surok ka barung ketika jaka jong iba renington thi ka jing pendap khando ba jing thema hong tu la sharkhe te dangil apai syapo pada kiton kitu ki muri artili ki baret kat ba ga jing kenjang jong ka jaka naga level jong ka bat hadu ha surok dangin bakla kanum duna syu ka khatsan arpoput te khatsan arpoput ka jing the khando bat artili ki muri ki banga makla tang ba arlane laiput
Tekan ni kadai ke dau ka ba penlong pat ia ka jing syak ta jong ki khat nyu tuli ki longing ki bakum ka seng yo jing tip ngatara ki nang yebun tama ka bangi yo jing tip mangi ki long khat nyu tuli ki long yeng tading la po yang tei ha bangi rumah ki ying ka jong ki isnei namar ka ying kalau or pait lod ki jur ki jab ki jing thung ki jing tep ki pliang ki kyuja ki dabor kat badan barok lara la ko bali ra ko namar ba ha ka por ka bawan ka tu ka slap ka tu ka jing rong jong ka wa ang tu Kimi don porshu ban ya pen kuit ban ya lum ban ya sei gitiar kita ma shushim tang ki kun gikti bat ki pet ka jaka ka baki kala ban pelaim ya laki jong ki kun gikti ki siu ke jong ki te kan ne ke ka bangi kum ga sangi penram namar ba menshim snem kala don ga jingja balai baki ap hadu ba kan da jab yang sa shisin ni shuang bo blai bastan ha ka tu ka miet badon ka tu ka world cup ka final ba ki kun ki jong ki kidang ya pet pat ya thia kidang ya pet ya ka world cup sau baje sau duna lane sau shpua kum tu kawan kata ka sau lada dei bakim pet ya ka tu kamiet ngatarai kala don ka jinja ka basungsi te kan ne ke ba utrai jaka lane nakaliang jong ka shnong nakaliang jong ka borpini district kidi ban shimkhia mardor namar bangi ngitip khamba ba ha ka te ga jaka la ban penbha ya kata ka muri la ban penbha ya kata ka jingking bat ha bangi shong bat kini ki long yeng ha bangi kli ki ke ba ki kwa kim kwa than ni ka spa ka phongani thu ipe kata ri bagi ni semua komen kim dawa ya kapisa Henry ya bagi persyang pada ban estimate ka jinut ka jisep jongki menta kam dunai ka san pesan dan rupulak kawai kalong ying mata kala hadu lailak saulak sanlak kaying kala orpan ki kwai ki jongki bagi prem supari kwai prem mu jongki lai sentek sau sentek berok larak ko te mano ban jubab mano ban shim ya ka jingki kli hato iba renik ko mutrai jaka la tarai ban compensate ikan ka jilut ka jongki ngam tarai tekai ke betul kap menta mardor kalong ba ngi Ahmad jong u officer ngi lakran dak basai bakade ke jingdon kam ke Ahmad ya menta bakade bendono ke inspection nakaliang juga borpeni district hawait hakisin ki baladap nakaliang juga lokal MLA bar video kilalik ban access dan rai hadu menin mene kam shumladon ke jingkhot ikini ki longying ban ai kata ka jing pentikana ba hakini ki kendiat singi ban wan kan de bendono ka jing tray ban sinada ka jingking ka ga jingkwa jikini ki longjing meneng atara ki mlak panpau ka jingkwa ka juki balong ba ketika yumpai de ban seino namar kami hap ka ga jaka jadi me sinada ka jingking kata ka de ga jingdawa jingkini ki longjing atara borok ki kwa ta em ki kwa bakan dono ka jingking nang tu te i MLA jong ka mo korwat dak ba burum ni kemen piwan syaboy pi don ki business pi don ki jaka ki puta shane ni welcome ya pi henry wat nyon yo duk siliang ukup siliang usam siliang ai ketiga diang kamon rangkat baki longying ki besong sa angte hajing sya kadi gajing kerku ba pi1 shane pile ki business kadi bendon kata ka employment ka yo kam yo jam ki khun jing ni ki longying basa marjan ten dai kuma kalong mata kalong da khongpong kadon gajing sileum kadon gajing syara ki marbam ki mardi ki martari ka jongki tekane kalong kum gajing tim ya ki tengin nak liang juga seng nyimdon nya gajing berngem bersit nyimdon da kumui ka kom perkhat tang gajing kentu ka ba khmat bat nikong aya kalong ba iba renik ide ban one first hand ban pet dak rejong ki khmat haga diga jaka bat la imla ban le kumta nakaliang juga seng ngihap an syang ban perkhat namar ka diga jaka kum kalong mata kam fit ban ya sa breu te kumba gi ya kren mene ba ka jaka jung barenik ka singan namar ka don hajrong ka jaka jung kine ka don hasnda jung ki telada ka poi ka por ba kine kim nut ju ban ya syong sa hasil ter juga ka surop nakaliang jung ngihap an penbore kine ki hap ni syong li sa jaka jung barenik namar ka jaka jung barenik kalong safe ban syong ban sa te ma ithara imperwai kata ni piong no ibarat ni lihat im kuslai kata Henry bat kini kilonging ki baya syong sa angtei kila keren yang ni dak basai baki kimnur chu ban syong man sa ang tu namar bali bagi don ki khun ki kti ki siu ki jongki ki barang san snem ki barang lai snem hagadu ka si bangi le yang tei hakawe ga yeng ka bodon kama jrong kendiat khat san ar pongut ki klung khana ki don hang tu te ka pat ka donot ka jongi ni thang bangi pe ki ne barok hoi te nak liang jong ka seng ka ditang kata bangi wan hang ne polisi office barwana ada ka jingtho bat ban kentu long baki lat tai kubor ki ya ki trai jaka ya ka dorbar sinong bat ika bol pini district borok kawai bakin shim kia ya kene mardor namar bagim kwa bakin don ka jinja ka basmusi Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam badon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety
Meghalaya.